Yeroi try sesin pat ngai keblei pi paro ha kerteng kemudian portam ke jong jisu te ha kani ke video ngakwa bangan pentep shepi namar ba ngasna si pon bahagi jai dawai ki ba ngasna te bon ru pilai yo kya te don ru katuk ni ki bom iadei te kila phone nga te ba la phone ngala pen per ka dawai te kala iadei namar ki don ki ba pajba te kila iadei kelum be de ka tu ka ju hi te henrei don ki bom iadei ru te dak pa pi phone nga pi iathuh nga pi wan pen i nga ngayo bangan le thamai pat ki dawai na ka benda ka jong pi namar bagini ki dawai kim don jing ta ru em te namar kata lada pim iadei kinu ki bashimi kini ki dawai ki banga ngasna te pila ban phone nga khnang bangan yo ban pen per ka dawai lane bangan petho kan ke ai ka daw penlong ye pi bakam iadei nakanu ka daw ngan yo ban batai ye pi yo pi bakla karkom ta lane kam iadei ka sni do jong pi ka tu ka bentak nang bangan yo ban pen batai ye pi kan ba kan nam do nong re ye pi te namar kata la da don balong kumno pi de ben iathuh be janga nang balai bangan yo ban pen batai kan ye pi te uni u bayadei na kabenta uni unyu li ru u yadei bahahi te aingo u try te bon baha idon iwi ba ita ila nreu pau snam karta man pen ep kani kador tini ba namar ba imta rong imta ai re ita be de kani ko umpnyang mi snyo ita be de kani ko umpnyang mi snyo am te usnyo jong i ila yong lut ula mi do ubayong hi imta rong imta ai re te tambah ita be kani ko umpnyang mi snyo man lagasi te ngai ngu u try ngampoi perkhat re ba kibala he kartaru lada kita testai kani ko umpnyang mi snyo ki yo ka jingkhia tikino kibala banam ta rong ru te kani ko umpnyang mi snyo kaya rap te ngan ai pi bat uwe powder uban kle lang hang to te ngan sebatai kumno phinle na ka benta kini kibala mi nyole te namar ba kadawai te kani umde re bangi ta rong ne umde re bangi umta kan bangi sukwa ha kanu ka benta re kani ka de kadawai ka bangin yo pa ka jingkhia ya unyu kle jongi namar ba unyu kle jongi ude ban le da don cheki propose nem te hanrei klem pa de kapor ngim de kin bangin mi yo le te nga aingo u try nga ithu yala de ru une nga suang ars nem tang ai kapor ka bakloi hanrei ki bata minut te nga ngai kanom simpor ha do kata kham tam ki rang le kham suk hi nama balai ki yo ban ta man lagasngi te bagi yo ta man ka sngi tala da kim ta rong re ki ta testai kani ko pnyang mi snyo penen kam bat utu powder u bangala shna karpang na kam ta unyo le te kamot un sami ba ji da u snyo u ba yong te kinu ki pam ya dei re gitu ki we pat ki jai dawai ki ba pon ba ki dawai ki ba uple wala sap inga bangan shna phila ban phone be inga waju le rain re danga yo por ban ra ngala ra la danga yo por ru ngala e shwa tamba masara pat hi kenya ka por ka bangala yo por te blen kur khoi phi roi try